kena kemas berkut intuai nak banta sing tajang kemen sim jong sim timeri lengdok kenci Banisha Barbara Agustin Mebasisha but Ibasisha Mary nak banta sing temu banyak kam kicam ke papiang Penonton sing kajong I eten orang rin. Padam tak mi kajungi balak kelat no. Surai stang mas bukut nomor lai spa lai pupra. Lai spa lai pupra. Wan baru Hak ketenguk pa pada kon pada mensem bakoi amen kajing happy bad kajing suk nau bleu pa bad nau try Jesus Christ kendon rengkat bad pi baro rengkat bad hero hak kena kelemat habang yeng hakmat keduan kedupat kajung blei ban sebentar hak kena kajing terwe kenya kajing kadak kajing IT kajing yangi bad kadak kajing kajing yangi kam tame ukwa ban pau yang abade pi kajing don rengkat kajing haman la kasngi hamal klemat jong kajing kajingi der mata kadau ko hanmen ko para kade hok yang abade pi bangin pediang yala de bangilong kenung pop kun kum sorong auria ngilapet noblei na kajing na kajing isne kajing Teha kena kelemat habang iwan banterwai kena kamas kebukut token ngin ong halade marwe menta kelemat kopa ngalale po persyai me ngam dewa syu bamen kot kun yanga ngi pen map nak banta ki pop kisang gejungi ban ngi sim banta ke nya kena gejung duai jong kebalang ban pan map nak ki pop adu try sa ki pop jongi baro ngapla How blay badan bor baro badepi kohan men kopara bangalale pop sibun dagijing perkat dagijin dagikam dagijing leklet dagijing le palat junga dagijing le palat junga dagijing le palat bakrawe junga namar kata akarpad kamaria bakut kabaya isa kathe soti ya gangel batkirukut badepi kohan men kopara banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama biki pop jungi unyalam yangi sha ka jing bom jukut amen try ken rat ko blay isne yangi try ken rat ko blay isne yangi no
yangi Rai kan rat ko blai isne yangi Rai kan rat ko blai isne yangi Kristo ma ko Kristo ram ko no benim jangi benim yangi Tongin ya duai Nginang ya duai na kebenta gejingtmu kebangi labu Habas dang jong kanai kamas kebekoj Bat kumjuro ngi duai na kebenta Kaying kasam jong i Gilbert Carbani bat Balaris Imle ki ai kajing yaro kajing snungu yoblei na kabanta kajing kajing kerku kaba kilayo ha po kaying kasam kajing ki kham tame boblei try kan rat ola kerku ya kaying kasam jong i Gilbert bat Balaris Imle lengba kajing ai jing i ya ikunlung ha po kaying kasam Tenginang duai kay nagbanta kay yung kasam ka chungki baut rai kan rat unang pait na kmi unang pandap unang panbiang unang ri unang sumari kay yung kasam kerpang ya kabalari kakmi bat kumjuru nagbanta ka jingkot ka jingkia jong ikanlong ai ban he anang san ha ka jingri ka jing sumar jong ki kimi ki kpa to ai baki kam badon buram jong ka jingrublei bakhoj Kin penlong ya kita nut jong kirungai jong me kotrai. Bakin la ban priang ya gajing maya pasca da kamansim babidor. Bat kin penpena ya ke kubor jong gajing pen jong me. Dau trai jong yu jisu kresu kun jong me. Ubi imbat basan sharing kat bad me. Ha gajing yalong kawai jong amen sim bakut. Ublay chunom la chunom. Amen. Kajing pulih nak ke kita bu saya nong itu lupa. Uangnya ulaya lambiang yang saya kajing kang jong ke temple. But kami ke kalau kursoy nak krum ke tengkong jong ke temple. Siapang mingi namar ke temple kalapai siamingi. But ke kalau tu arsut nak krum ke bahasa kamon. Jong ka tengkong ka temple siapang shdi na ka duan te ulara yang syabar lengba ka kerdop basyate bat ulayalam yang saudong ha ka benta ka basyabar syeduk ka kerdop ka bakam syabar ka bapai syamingi bat ka kalatut ha ka liang ka ba syakamon da ka balik siapang mingi bat uding ding tau hakakti jong uta ubreu ulatau si hajar pro bat nang ta ulayalam yang pan klan ya ke kalakot tang kat ha rendang kejat nang ta ulatau sa si hajar pro bat ulayalam yang ban klan ya ke bat ke kalakiu hadu kosiu ulatau biang sa si hajar pro ke kalapoy hadu sengkai ulah tau syu sashi hajar pro bat kala long kawa kabangam lasu ban klan namar ba kalakiu kalajiliu kat banlong banjingi kawa kaba lasu ban syuklan ba ula ong hanga kokun ubriu pilayo iya kani nang ta ulaya lambiang yang asya rutwa kat ba ngadang let pai ngalayo ba don shibun ba kiding habaro arliang karut wa te ula ong hanga kani kawa katut sya katain mi bat nangta arsut syaka arba bat haba katut sya ka kabalhan jong kaduriau kata ka kan kelakui ba kat syaba kawa katut manla ujin tau ba ulaboy haka
haka un im bat kin don shibun ba ki do kha na ba kani ko katu shita ba ki kaduriau kin kelak khui man kum ta baro kin im kat shaba kawa katu bat haki rut wa ha baro arliang jong kawa ki jat ding bun rukom kin mi ban pun biang jingbam kisla jong ki kin telor lemni kim pep ban sei ki so henre kin sei ki so thanmai man la ubnai namarba la ai yaki dakawa kabatu na ka jaka kentang ki so jong ki kin long jingbam bat kisla jong ki kin long dawai kaktin jong utrai Niso yaule. Batu ai biang hangar ya kecing kemen kecing ya rab jong me ya royu trai u Kristu yang John ban ngap ka gospel John Utrai dan rengkat bat pi Kajing pula na gospel bakot kat kum u Yohanes
kabrom hame kot fai ladon ka jing khwai niam ki ju badu jisu la lek kiu sha Jerusalem te ladon ha Jerusalem hajan kapalor langbrod kawei kapung ya kabalakot Betshatha hakaktin Hebrew kabadan santli kiten tenkong hakine kitengkong latia bunba kibapang kibamanla kibadko bat kibayap seliang ladon hangta wayu breu bapang lalai papras nem haba ujisu layo i yau badula tip bautia hangta la slamba ulaong hau pikwa bankoj utaw bapang ula jubab korang ba ngam dan mano uban pengam yanga ha kapung haba laki penke ya ko kadba ngadang persang hiar manga weipat ulapoi shua ujisu long hu yeng choj shim ra yagajentia ba to yaj markum ta hi ulapan koj yau tau breu badula ra yala gajentia bad ulayaj te hakata gasngi kalalong gasabat kumta kiju kilaong hau tau breu ubasha penkoj menta kade kasabat bad kamlong kababit yapi bapendra yaka hala gajentia hanrei la jubab yaki utaw bapenkoj yenga ulaong hanga tora ya gajentia jungpi bad to yaj kilakaliyu wei utaw breu ubaong hapi tora yagajentia jungpi ba to yaj hanrei utaw breu ubala shapen koj shamitu badai manu namaru jisu laja lengai naba ladon pajba belin ubayeng hangta hadin ujisu lalap yau hakatempel badulong hu hakmi pilakoj wanle popshu ba kanom ngat ka ka bakam sneu happy utaw breu ulalej badulayu hakiju badai ujisu bulapan ko yeu kane gadau kiju kelas dang ban pendik yeu jisu namar ulapan ko ha ka sabat ka gospel jong utrai ka jingiro yeme ko Chris kawai ka lain ka ba sho jingmut hanga habang pule ya kane ka gospel bat kane ka lain kade kane korang ba ngam don manu ba pen ngam yanga hakapung habala pen ki ya ko kat ba ngadang persang ban hiar manga weipat ulapoi haswa kane ka lain bat habasdang kane ka lain kadai ka banga kwa ban ya pelu jingmut bat pi ha kane ka step ngam don manu uban pen ngam yanga ha kapung habala pen ki ya ka ko hanmen ko para yolesi pi sngo lungo balei ngong ba kan ka lain kalong ka ba sho jingmut yanga marwei tip happy yolesi haba pipule ya kane ka gospel pila ban sim daki wei pat ki lain lene ki benta kum kamat puson hanrei yang apat ngasngo ba kane ka lain kadai ka bukong santam haka jing im junga marwei bat haka jing im jungi iwei pai wei kam tame haba ngi im ha kane kaperthei menta ka imlang kas alang ga jungi balai kane ka lain ka shojing mot yanga namar ba menta haba ngi pej ha ka jing im jungi bat haba ngi pej saudong ka leng jungi ngim itu shu ya kiwei habang apuson menemit kapan kan mau yang kawei ka jingjia kat ba ngadang trei ha kawei ka jela om dei hang ne ha meg halia jungi ngala yurung ha kawei ka ying nga kren ye khana yiki nga kali yiki ka jingkali ha to pi tu na em ki prabru ki ba pi chong pisa hang ne hajan wei na ki ba haying ubade ku pa jung ka ying ong ba ni tu ngakeli ki pitu ka kerteng jung ki wong em ngami tu ka kerteng henrei ngai tu ya ka dur khmat pi i na em ka e ka ba ki don kam ha ka jing em jung ki
PUNM ke ke ba pensutom yaki lane ke kano ke ba kidon kam ha ke jing im jungki nane hapok ke ying ke sem ke jungki uang ba ngam yo i namar ngam im rengkat bat ki ngam don rengkat ha ke ying ke sem jungki komno ke fadar ngai i ya ke jing don kam ke jungki komno ke ngai yo i ya ke jing ke jing jenjar ke jungki kane ke ba une ubreu lane urong ba uang hanga kane kade tek ha ke jing im ke junga ke jungpi ko hanmen ko para wala dang im ha ka im lang salang ngim itu ya ke kerteng jong ki para marjan jungi wala dang itu ya ke kerteng ke jungki han re ngim syam la itu lan ngim syam la yo i ban snutu ya ke jing ke jing jenjar jong ki weipat ngi im ha kane ke perthai ke bamanta ke bang yong ga selfishness ngim tang na ke bantaya lade ngim don jing perwa ngim don jing khuslai ngim don jing perkat ban ngim kwa hiru ban don kane ke jing sneu breu lane ke jing ti breu hangi ngi kwa tang na ke bantaya lade ngi don ngi sneu ba ngam don kam ban tip yaki ngam don kam ban yarab yaki ngam don kam ban sneu ban don kata ke jing sneu breu na ke banta jung ki wei kane ke bangi i ha ke jing em jung i wei pai wei menta ke por bat kane kane kelum lang habaro keleng saudong kari khasi jungi bat ha ke perthai baro ka wei kane ke bangi i ha ke gospel bamenta ka sngi uneu breu lai pu prasnem ulayo mat ya kata ke jing pang ke jing stom ka jing jinjar ha ke jing em ke jungu la bun snem ke gospel gong ba uneu breu wa ha jan ka takapung ban hiar haba kapung ka khi don bai rap yu ki bahing jungu kim don rengkat badu ban yarap ban kersyan ya ban hiar hapo ketak haba udon kame ki parlok ki jungu klempep kumurung bala pang lai pras na mudon ki parlok handra kita ki parlok jungu sai kim don rengkat badu haba udon kam yaki kim yo i ya kata ke jing don kam jungu ki paramarjan jungu rukum ju kim don hajan jungu kim sem layu i kata ke jing don kam jong une paramarjan jungki wat ki breu ki ba lej ha kata ke jaka banduai ki dei ki breu ki baru blei namar bakiru ki la lej ha kata ke jaka ban hiar haba kapung ke ki haba ko ke ki wat ki ne ki breu ki baru blei wat ki ne ki breu ki ba mane yo blei kim don kata ke jing yu i ya ke jing don kam jong une urang ba ubab don hapreng ke jing pang lai pu prasnam ko han men ko para dei mata kadang ong epi bamangi wei pai wei ngilong kum kine ki breu han rai menta ke sngi u jisu kadai ka sin ke benang kong bau lej ha kane ke jaka han rai ha bau lej ha kane ke jaka ngi i bau jisu ulayo i ya kane ke jing jenjar ulayo i ya kane ke jing sutom ulayo i ya kane ke jing don kam jong une breu Badai mata kerau ke penlong yo Jisu ban lej hajan jong une ubreu ban keli ya kene ke jing keli pikwa ban kwat ko han men ko para manga mapi menta kasngi kham ta me ha kene ke porlen menta la sauta yo ngilayat kabalang kahika yang abar pi ban le isnei kawe ke kamrat ba ke bangi dei ban le ha kene ke ayom len ka de kata ban le isnei hatong ila don em kene ke jing snutu ya ke jing don kam jong ki wei hatong ila yo i na em ya ke jing jenjar jong ki wei hatong la don em kene ke jing snu lem bang don kam ban ya rap yaune ne ya gatai le ne ya ki para marjan jungi ya ki para bro jungi ki badan kan ke jing ya rap hatong ila ong na em nadu ka don ko jungi kumbau jisu ong haune ubriu pidon kam ke jing kat pidon kam ke jing ya rap ka junga hato ngila ong nem kine ki kenten hato ngila lenem daki kam gejungi ujisu hikai padu khot yang abade phi ko hanmen ko para menta kesngi kadai kesngi ke bangi haban yeng na kane ke jeka ke bangi song ke bangi ngi yeng mentangi haban kino ban le ya kane ke kam isnei ke ba ke balang kalabu ke bau trai ula ai hangi ban le ha kane ke ayom len ko hanmen ko para ngiyos ngeu na ke jing pole ban kong na ke kitab jong prophet Ezekiel ka bat kumjuro ka gospel ngi ka kadai kadak jong ka jing i kadak ke jong jing isnei ke jong blai ngi habau jisu usha hasha bau ni habau la yab halor gading fana uto supai ushim ya usum badu dung ya krong jong mi ke ka
kasnam bat kum kami nak kerung jong Jisu ka kadai ka dak ka jing it ka jong blai kadai ka dak ka jing isnai ka jong blai ka dak jong ka jing pen kot yang abade pi te yang abade pi la khot ban long kum ka ne ka haga jing pulai ka ban kong ka bang yosngau bat kum juru haga gospel bat kum juru kata ka ka bami nak kerung jong Jisu haga gospel ngi bau Jisu dalade ula long ka ban pen kot yaw ne ubreu uba pang lai puprasnem den mata kadau ko han men ko para nga khot nga wer ye pi wei pai wei manta ka step yo le se kam de ka sur ka junga han re ka de ka sur ka jung blai ka ba khot yang ni wei pai wei bangin long ka jong ka jing it ka jong ka jing isnei ka jong ka jing kot ka jing khia ka bapura na ka banta ki to ki breu ki badan kam ai ba kata ka ka batoy na kurung jung Jisu kan tap telub yang abade pi knang ba mangama pi ngin la balong kata ka jong ka jing it ka jong ka jing isnei ka ka bonra ka jing kot ka jing khia ka bapura ha ki para marjan jungi ha ki bru ki bangito bar kum juru ha ki ba ngi it ngi thon ngin khabrep lagi jong ki khmat ngi duai ban ngi pan ka bor ka jung blai ha ka nei ka sngi and your Yao Jesus Christ, Janam la Janam, Amen. Trong nghìn yang, nghìn plai là cái trong cái chừng hết, ngang hết, lấy ba bên bờ, nong tau con neng ka kintau. Bara Jesus Christ kun mawei jungu utrai jungi ya wala pun mensim koi ya wala khana kamaria de sati, ya wala pop Pontius Pilatus lasana payu, laya balatepiu, laya sebayab, agasni kebalai lamipat kebayab, laki usabneng usong sekaman ublai kupa benan bor baro, nang cawan pan besar kebayab, nangai haman sim bekoj, akabalang katolik bekoj, hagajung salok kerukoj, hagajung map ekipop, hagajung mipat kado, bar hagajung rom chikut. Amen. Laispa prapusau. Laispa prapusau. Toduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long bapedang hona kemadu bleu kupa badan bor baro to try penyang jing akti jung pi nag banta gajing yoro bat baram kerteng jungu kajing manto yang ibat balang buku jungu baro kawai ngitrwa hame ko try ya gajin ai kibame ai bakin yang sakhi ya gajing rap jung me yangi gajin tau kibai kibanyap bat bakin pentrai kamru na kabanta jungi ya gajing penkhia sha gajing bom yapsu dau kres utrai jungi amen
utrai don ringkat bat pi Ringkat bat piru. to kan tu yala ki danot Kitiu kisau to ngenang utrai blay jungi Rasam hok bat kete. da susha kalong basang hak bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko pa bu khoj ko blay badan bor bat bom chikut namar leng ba ka jing sha stam ba pen em jung kon jung me ka prathai baro ka wei kalanang ban phla ya ka boram bom chikut jung me naba da ka bor ba phla jong ka dik phna me pen pau ya ka jing bishar jung me ya ka prathai bad ya ka bor jong uta yaw ba lasanar phna bad kumta kan rat rengkat bat baro ki angel bad ki rukhoj ngiru ngiangu adam yame kat ba ngi pen bana da ka jing kmen Bakut utrai, bakut ublek ipat, rembat bertek idam, dakapuram jome. Ruayo sana syajong, ruayo sana kemkut, ruayo sana yublek junong. Ya royu tabawan, aga kerteng utrai, beneng bat bertek idam, dakaburam jongme. Ruayo sana syatrong, ruayo sana klemkut, ruayo sana yublek junong. da shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpad yame to pan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag ba pha yaman sem jung me kum kam cher halor jangki bakin kalalong yangi gamet bat kasnam jong trai jungi u Jesus Christ hakapor baladino yu badala kamon snyo bha ula padiang ya ke jing sha shutam ula shim yokpu bad ka baingu yame ula kedia yu badula ya hala gisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet janga ya ka ba NIT na kabenta jongpi haka jukur kam enda lalaya bam ula shim yaku khuri bad ka baingu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku khuri jong kasnam chonga jong ga jutang batmai bat bom chikut ya ka ba en pen me na ka banta jong pi ba na ka banta ki babun na ka banta ka jing map ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jinged Tasin bangi bam yune uku, bangi dia kane kakuri, ngipen benaga jingyap jong me kotra, dadadu menwa. namar kata ngi bapan menta ya gajing yap bat gajing mi pa chungu ngi terwa hame kotra yukpo jong gajing em bat yakukuri jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyo yangi babet ban yang akmat jong me bat ban chakri yame dak bas ngoret nge karpad yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mukres ngin long ki ba penteli kawai dauman sembakoj Token mau kotrai ya kabalang chong me kabala priang hasatala ka prathai
Bato penjanaya ka ha gajing ej rangkat bada Francis ukpa bako jengi uwal bat marwen yu bishop jengi ka kanhun ki bishop bat baro ki lengdo token maulem ruya ki hanman ki para shenrang bat kentei ki baliyat hia dak bakerman ya gajing mipat bat ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jong me to pedyang ki sha gajing shai ka khamad jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaret hisuti bakuj kakmi jong blai ujisa bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bat baro kerukuj ki belapen sengu bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha gajing embom cukut bat bengini ro bat pandan borom ya me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long ka we jong men sembakut barok ka borom bergajing ro junam la junam amen. Kumbalah kum yangi daw nong penim bad kumbal hikai ngedektin blay nginud banong ko pa jungi ba ha beneng kalong ka bakut karteng jong me kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha ka kendau kumba ha beneng pa yangi menta ke jungbam jungi kabahala kasngi batama bengi kerengkang jungi kumba yurogi ma bige balesni yangi badwadi alam yangi sha ke jung penshoy handre tapanlaj yangi na kabasneu to panlaj yangi ngi kerpat kotrai na ke jung sneu baro ha ke jung spon jungme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na gajing jenjar baro katba ngi dengap kmelenti ya gajing kerman bakoj bad gajing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Namar kajome kalong kaima kajome kabor bat koram chinom la chinom. Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pek yaki pop jungi hanro ya kajing ai jong kabalang jong me bad ha kajing spun jong me to ai ka ya kajing suk bad kajing atali ka we kat kum kamon jong me mame bim bad basan shar junam la junam amen kajing suk utrai kedan barabor rengkat bad pi to ngini atrwa ya kadak kajing suk iwe ha iwe bad kajing suk bad pi. Hakmi ukun lang brod jong ublay hakmi ubakid no yakipop jong kaprathai suk yangi bala shakot shaga jingkawai jong ukun lang brod kokan rat ngam shong hok ngam kapo kayo jinga and resh ong tang nikti kaman sem jinga kan sakya hi kaman bat kasnom kris kan ribet kan ilang yangi shaga jingan bom chukut amen. Tremendous.
Chris. Kamet Basnam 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 Chris. Giêsu có lệ cho Ngài, Giêsu có lộc cho Ngài. Ngài có ngụ cả đêm, Ngài có brom cả năm, cả jing khub lệ, bắt cả jing yaro yame của Giêsu, na ka banta kana kelemat ka bamelai hangi ka bamangi nglayo banwana khmat jungmi banmi kumutau nong panem jungi melawan rung ha ka danot ka jungi ai ba kane ka jingwan ka jume ha ka danot ka jungi ka Jisu ngi so ngi piam yame ai ba kane ka jingwan ka jume ka Jisu kanang ai boringi kanang pankhlanya ngi bangilaban i ya ka jing embarem bangilaban i ya ka pop ka sang ka bangilale ha kane kisngi kibnai kibaladep kam tame ko Jisu mantakis ngi mehikai ngi lengba ka ktin ka jungme bamangi ngi dai banlong kata ka ka bawan ra jing e ka ka wan ra jing isnei bat ka bawan ra jing kot jing khia hakiwe ai ba shisha ngi long kata ka ka ba pen kot pen khia ya ki para breu jungi ya ki para lok jungi ya ki para marjan jungi ya ki bayinga sam jungi Jisu be nginang yai duai kain na ka banta ki bapang ka basitam setelah ka perthei bamaki kin yo ka bor jong ka jingkta ka jumi bakin kot kin khia akamet ber kaman sem nginang yai duai banginya sait ko Jisu na ka banta ka jingkela ki bamut kinang pop setelah ka perthei na ka banta ka jingilong ka wei jong ki ying ki sem ki balapat ki balapra na ka banta ka jingsuk setelah ka perthei Jisu be ngilong ki khon Kristen
kibadap da gejing kermen kibadap da gejing tengen kibadap da gejing syania hame damar mame melong oblei jungi den mata kedau hak ne kelmat barolang kum ki khon kristan kum ki khon gejong blei kibadap da gejing kermen to kan ngenduai gejing duai jing lekmen jubilee jong snam ar hajar ar pusan kok pau bahabneng to ai ba gejing ej ka ba malai hangi hau khon jong me Jesus Christ jeng ej bon kan kelang hagidanot jengi dauman sem bakoj kan kersiu biang hangi ya gejing keman bala kerku na ka benta gejing wan kahima jong me Tuai bagi jeng ej jong me kan pengkeladur ingi syagin luleng ka bom ju song taj ban bet ya kesembai jong ke gospel Tuai bagi to kesembai kan pengkeladur na syapo ya kejat penriu pada kepertai mariang barok away aga jikmelenti batikana ya kebeneng batmai kepertai batmai bahawan dalaki bol jong bukan kumengno kaburom jong me kan tansan jinom Tuai bagajeng jong jubilee kan kersubiang hangi ya ki program jong gajeng kerman ya gajeng angnut bad ki atiar jong sew happeneng ai bagata gajeng gajeng kan pansapriang ya gajeng kerman bad gajeng suk jong nong suspa jungi hasatlak kapertai Same ko blei jungi balakar ku junam kalong kapurong gajeng ro junam amen Kok pa jungi bahabneng kalong kabakoj kerteng jume kanwan kahima jume kalong kamon jume hag kendau kumba habneng ta kajumbam jungi kabahala kesngi patama bengi kerengkan jungi kumbang gerugi ma bekebelas ni wingi badwat yalam wingi sa kajung pensoy hanroi depan lai wingi nak basni amen kublai kumaria kabadab begejngai utrai dan batpa balakar ku ye pan pedek kentai balakar ku ye sok ko chong pa jisu komaria bakho yakni jong blai tadwai nak benta jing kenong pop menta barak por keciap amen kaburam hauk pa badau kun badau mensem bakho kumba kalong ba maning kong jumta barapor nam la jam amen to ngin yadwai Haka jing sebon jong me ko try to pan khoj yaki danot jongi ba to pan thamai yaki daki sakramen na baneng knang bangniyo jing yarap na ka banta ka met jongi menta bat kum jero haki por ki badangwan dau kris utrai jongi amen ngu ka kli pedang ka jing kerku ki jong utrai to ai ko blei bai snei ba ki pa jong me kinne barabor haka jing it yame bat bakin yo barabor na kajing sebon jong me ya kata baro kabapan mentoy yaki dau kris utrai jongi amen utrai don raingkat bat pi ublay badan bor baron kurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakod amen tolisuk ij bat syukri utrai da kajing ij mar jong pi mar kaliang Nisnamu ya ulay Nomor san pusa Jisu halor ding pna melayam namar jongna akad no mehiyanga melasyadu kata Kaburam hauk pa berkun mensim bukut kumba lalong ba menikong kunjum ta berabor junam la junam amen. Enyero utrai Jesus Christ nomor 6